hak dia dei bat kaneka kanika sngi ga bakar pang ga bakar sarkar klarki ka bangladesh ke international day for person with disabilities te ngi ay kublay ru yak sarkar kung di ki media press and media te kawai ka banga kwa ban pau siti ki media halor ka jing penteri kam ke sarkar ya ka right of person with disabilities act araja kan rio te kat ka jing yo i jongi ni hak bede kawai nakimat ke ba yadai ba bat gibri ki nak met kam tam ka ba kam ba jam kata 100% te ngi i na duk ba penteri kam ya ka roster system ngai i bakane kamat kadai ka bala penhun ma ya gibri ki juduna nak met namar ba hakatu ka shua bakin ayak advertisement ru kila da identify lupa ya ki push lada de ki ba duna hakabor yo i lane ki ba duna hakabor yo sngau lane ki ba lokomotor bat ya ki way ki disability ni type of disability te kapapan sukru yangi habangin apply ngacu ay nuksa kum hakane beladap bala pelai da ka MPSC ru hakato ka push kamot kat kum ka kategori ka dei ka beningkong ki dei ki blind lane low vision ka ba ar ki dei ki deaf lane hearing balai ki lokomotor basaw ki other kategori te ka kajing penia ya ka roster system ru kalong kumta te hak bidei ba ka bahakam te nginakaliang jongi ru ngi kentu ya ka sarkar baro ki district apo ka jelam mekalaya bakin penteri kam bah kat kum ka OM bala permit da ka sarkar kenang ba kan diberi kibiran juduna kan kin yo kam hai kita sarkar wa ter ai ki scheme le se ngila banong ka baibam te hak bidei ba kani ka baibam ka baga ka sarkar ka ai na ka chief minister social assistant scheme ka bala penteri kam nadu kasne maraja kan ar te hadu menta ka sarkar ka nang yai penteri ya kane but kidon ki application kiba la khamslam nadu islam arajar arpauru teng kimpat yo te natakadaw long ngimtip nilalek banwat jingtip nak sarkaru kiong ba ngidang pen ai shwe kini kibarim lese kitu kibadang thamai kila khmi lenti banyo ay kano kajiram nak sarkar la dade kibam nang bam start kiba shwa update na kato ka baibam ka banyos pa tan pau tingga sibnai lese kan long kajiman toy te nakaliang jongi ru ngilat trace tom ngilelit ya kandu ya ki commissioner for person with disabilities ka ay ka daw ka baklong ka perslem ka baibam na kumta jong kiru te kumta nakaliang jong kiru don bakila simkia kila pak sekitnat social welfare department bakin ailut ya baro tengah kerpat ya ke sarkar kumwe na kino yalam de kibri juduna kan mena ka jella ba lakum no ka sarkar ka diban irenti ya kane ka baibam ka ba chief minister social assistant ka ba kibri juduna kan ki yo malau bunai telada ki penslam ya kane lese ka pen diaw man siya may kibri juduna kan namar ba kibabun ki khmi lenti kiba dan jinang jisnat kile se kiba duna ka bor berkat kiba duna ka bor yo i ki ap khmi lenti tang na ka to ka bai ba bakin yo malau bunai te lada ka slam le se yo chisin asnem chisin chisnem nalor ka taru teng lam ngim yo pura lut te kalong ka jing dunong yengi te lada ka sarkar kala ka simkia kermen ba kane brok hoj kala ban ulong kum ka jikmi lenti jongi kibri dan juduna kan at ki jing dawa jong kaseng kaseng na kamta ka baha kami at jong kibri dan juduna ko ka jela tingi dang sia kendu man haki dang sudap thau ya sarkar hapo gini ki ibnai ni de kendu yo minister of social welfare ba polling do hau benai ban nyau na benai ba fra la dang makla tingi la ay kitu kimat kumba nyau prateli kimat jing dawa te nakaliang jong minister ula ong ban sapa ya ki unsale ya ka ban kam na kamenta kini kimat kiba ladade kiba la ban le te ngi kermen ba hadu menta nyempat yo kano ka jingtip le se ni khmi lenti ba ka sarkar ka diban simkhia ya kini kimat jong kibri juduna kan men khanang ba ngiru ngidawa na kamenta ka ege jing bah baka jing mento jongi hi kumbala pentrai kam daka RPWD ar hajar kan rio
kaliang jongi ki kumbalabu daga kumbalabu hida kepersai berakawai ba kum kani kasni bandrki ya kasni gerpang jo kibri kibijan duna net kata hakalai tadi di sembal malakasnem te na kaliang jongi kum kibri kibijan duna net ka kham kong san kalong ba ni kwa ba kamat jingdawa ka ba penim le se ka ba kersan yang isirta kadai kata ka banwan hakmat ka baning kong du te hakabi dei bat mungkin ki prom ni sutanat tang ba long kawai ka ba kham sutanat yang ngila ai jingmut sarkar ba kita ke jingmut ki bangi aju ai sarkar kalong ka baning kong kadai kum hakane kasni ban ai ka khusnam ya ki bri ki bran jiduna ro khamet ki bat le se ki ba pas ba ki lain ba per ki ba nang ban than ki ba nang ban kino ki sap kita len jongki i bakin perkup durom kum hakane kasni te nakaliang jong ka sarkar le se kalayai persang mentala asnem banwat ye ki brio nakamenta kumno banyo le buram hakane kisni te kajingkwa jongi galong ba lakumno kum kane ka program do kadai ban bun nakamenta ki brio ki beda juduna do kanmet namar kadai kisni kerpang jongi te gidai ban lada ka sarkar shu ai nuksa menta ka perthai ka kerdu jam ki buun ki samla jongi hine ki batrei furniture ki bala tibit hakino kino ki lain maper lada ki ai kusnam kumye ki to ki brio ka pensulur ki weiru bakin seng da ka to kam namar kan don daga ka scheme na ka National Finance Development Corporation ding baka Apex Bank ka bangiete ka agency baka sarkar ban na ka scheme kamot ka sarkar ka ai ram ye ki brio ku dan jununa kan ka sut ka baret te lada ki kentiu ya ka sap jongki ngatrai kata kala dei ka wei na kilat ka ba penyo kam ye ki brio ku jununa mar ki weiru le se ki badon kasap ki don lada ki yo i ki wei ki ba yo ya kusnam ka jing penculul no sarkar ngatrai kito ki badon sapru kin ya lem kumno bangan penmi ya kasap la jong kanang ba sarkar kan itu na ka banta yo ki